Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa% ka Jingïalang. Pila ru ban apply da ka education loan. Dagi hajar ngot ki Nongkyrshan ka Voice of the People Party na kaleng ki constituency ki badai khamtam na ka nongba Shillong lem ki Paidbah ki lawan ban poi ban yasim banta ha ka Jingïalang ka blakot penlong da ka party hamot pran ha ka no phai sngi jo ka arpu artrik yoyong araja arpun riu. Ki Nongkyrshan ka Voice of the People Party khamtam na Mawlai ki lawan ringkat ka Phong uniform jo ka party ban pensnga ya ka Jingïalang ka blakot penlong ban persya ya ka sarkar jela bamenta halor ki nongrem traikam ki bam ya hab jongka. Ka parti haki khindiat sngi baladap kaladap ban penbana ban Sdang ya gejing ki persya ya ka sarkar MDA2 da ka ban Paidbah halor pratali ki nongrem bat ka mat baning kong ka dei ka jingdawa ban weng ya ka project da lompong deng ban yada ya ka khendo bat ka mai maryang. Kani ki jingdawa ka dei ru ka baka Green Tech Foundation kala syem da ka sin jam kata da ka basat ngan khatar sngi hamadan malki ban penbor ya ka sarkar ban weng ya ka jing ai wai lang ya ka dolenong lompong deng ka balong shibenta ban snai ka taj yam resort bat spa ya ka baka sarkar kala penbana ban weng ha ka miet jong ka arpau tarik yoyong arajar arpun riu. Kiwai ki jingdawa ki long ban penlong ya ki District Selection Committee bat Meghalaya Public Service Commission ban long ki balat luoj haba penyat ya ka thungkam thungjam ki samla ban buram ya ka hok ki no hikai da ka baweng ya ki policy bolong persya bat kiwai pat. Habatin Paidbah ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.